Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka HYC Mawlai Circle kum shi bynta ka jingrakhe ka jingdap 6 snem jong ka HYC bad ha kajuh ka por ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 185 snem jong u Tirot Sing mynta ka sngi ka 17 tarik u Naitung, ka la pynlong ïa ka jingsynreit dawai ha shilynter ka surok bah Mawlai ïa kaba la sdang na jingkieng Mawlai Ïawrunghep ter ter sha jan lynti rim Nongkwar bad la pynbud sa sha Mawlai Petrol Pump, Mawlai Nonglum, Mawlai Mawdat Baki shaduh Mawlai Mawroh. Ha kane ka step ka seng ka la ïoh ban ai sngewbha ïa ki hand sanitizer lane ki dawai sait kti, ki mask lane ki jingda khmut sha ka dorbar shnong Mawlai Ïawrunghep, Mawlai Phutmawri bad Mawlai Mawroh. Ka seng ka la sam ruh ïa ki mask bad ki sanitizer sha ki paidbah nongïaid lynti bad ïa ki nongshong dukan. Haba ai jingkren u Bah Donboklang Kharlyngdoh, President HYC Mawlai Circle, u la ong ba ka seng mynta u snem kam shym la lah ban pynlong ïa ki program kiba ïadei bad ka jingdap snem jong ka seng lane ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing Syiem. Hynrei namar ka jingwan jong kane ka khlam COVID-19 ha shi tyllup ka pyrthei, ka seng ka la rai ba ha kane ka sngi kin ïakhun da kaba ïada ïa ki imlang ka sahlang lyngba ka jingsynreit da ki dawai bacteria lane sodium tablet, bad ïa kane ka program la sdang naduh ka 6 baje mynstep bad la pynkut ha ka por 10 baje mynstep jong ka 17 tarik u Naitung 2020. Mynta ka jaitbynriew ka kynmaw ïa ka jingdap 185 snem ka lyngkhuh snem sngi ïap ka jong u. Ngi sngew ban ong ruh ba kum ka jaitbynriew bad kum ka HYC ngi sngewthuh ba ha kaba kum kane ka sngi ngim shym la kynmaw tang ïa ka sngi Tirot Sing, hynrei la kynmaw ruh ba ha ki 6 snem mynshuwa la kha ïa ka kynhun Hynñiewtrep Youth Council. Ka Hynñiewtrep Youth Council ka dei ka kynhun ïa kaba ha kajuh ka por ka 17 tarik July ïa kaba la shah ïap u Syiem Tirot Sing na ka bynta ka jong u Bah Jaitbynriew la kha ïa kane ka kynhun ka jong ngi.